Ani itay bariam hijway ban payurang la sayang ngay ani hai hai kacing bhabriu om idai shu kum ki khun briu dai ki kam pat wo ko mai ki ba ishel the namal jong i bun si ki lang kia ki the idan ki briu bas ngau standar ki aksundan la kum ki mra gendai semrang ki di kiat lang abanda bu sendan lingkrang kum ki kada ba kiewa leng kia akare onda du jong kala medi ki sakwa bne ngan nai dul bhabriu ngan nai dul puri ble yo dei ibas miu balak kentai kiwe ngan nai dul bhabriu ngan nai dul puri